Shubor Nakashlem Jong Nongsan Hima. Ka Hanyodrap Youth Council Mau 8 Circle, Habu Kajialam Usamla, Shempang Tersa General Secretary, Ringkat Kinongalam Badukot KHYC Wa Lingdo Area Unit. Haka Hanyodarik na opera Arja Arpasau, Kilayo Ban Let Yarab, Daki Kau Bad Kitiar, Yaka Kong Sinta Meri Rentong, Nakashnong Wa Lingdo. Laban Kedo Hangni Bagani Kalong Yang, Haka Arpkunai Tarik Ubnai Nai Wing, Arja Arpasau, Kalamat Eka Jingja Pulu Yang Hakapor Bagi Dang Let Trey Halingka Mensngi. Unong Yalam KHYC Usamla Shempang Tersa, Ulaong kaseng ke penpau ya ke jing sengolam ya ke jing do jong ke long yeng ya ke yeng ke balong ke jaka bansa ban lat na uslap upria bat kiwe hendrei na kaseng nyimdan ai tang idak ibaret hendrei ngikir khu kerdo ya phi bat ngin duai uble unang kerkhu ya phi haga juko por ke HYC ke kentu ki bor sarkar ban pen kloi ban yarap lem ya ke ke long yeng wan na ke yeng ke jong phi hadin bangin yok ke jing pentip ba ke jing chia ke bersih ke jing sap plu yang ke jong phi tekum kaseng ni dap da ke jing susi bar ke jing sodel kam tam ha kene ke jing kene ke por pa pikum ke jing kasem bisem ya kene ke jing bisem jing jan ya pa pila du no e ke jing kasem ya ke jing kasem ka de kata ka jing ke ba ai jing da ya phi ka slap na ke ryong ke ngit njur na ke jing shit ke jing kriat kam tam na kita kinong shun na ke boman te pila du no e kita rei Nalang kaseng, hoi ngimla, ban ai na ai kambun ya ke ka ba phi ron kam, ndai kum kaseng ni kulare phi, bangi bu tang gijing duai ba phin ya ko ba khia baro sim kisem, bad hakne ka por ka bam tang ngim do na e ban ai phi, ndai sim kum ba ong ka tin, si drop ka la ban kalong ka jikar khu jim toy nam ta gitu ki bri ki ba sem ya jing jar sem no hak por ba ki sem stom te kum kaseng hakne ka por pa mata ni wan ai kini ki tiar u khau kini ki borti lan kini ki tang kambor ni wan ai shapi to sim kini ki ai ki barit ki jongi hoi kilong ki ai ki barit la se kalong ki ku pat nam ta jong thi ban ta ka kasem ki jong phi te na kaleng kaseng ya ai kublei ya phi kana ka por ta ya ka ba phi ru pila pediang ing kaseng ban ai